Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uhedu ojong kegenhun Lehnoh Judge Muhammad Maulana Masud Azhar salhun rusnam karta ulakam makidon shiphongut na Bahaïing jong u bat saungut kinong yarap jong u kibala klat na Jingkyrsiap namding ke India hane kestap ban pen pai kala na keput kala halor ke Jingkyrsiap siat yap kiriu pat ba hajamu in Kashmir haki Lehnoh uni uhedu ketika kegenhun Lehnoh ulakam baki Bahaïing jong u kibala klat na Jingkyrsiap siat namding hake jaga trikam jong ke JEM habahawalpur ki kenthop ke henmen kenthei jong u bat ulok jong ka ukhun persa bat ke lok jong u ka khun persa bat ki sangut ki wei pat ki khna dak baong bakani ke Jingkyrap jong ki Kadei ke Jingkyrkhu jong u ala ulaong ba usnguk men bakani ki shiphongut ki dekhot jong ke ying ka sam jong u ki layo ke Jingkyrkhu bat ulaong ba kalong ke Jingkyrmen na ka benta jong ki ulaong ru ba babi ne du Jingkyrmen hendrei ke mensim jong uru ka kwa bandit lang bat ki ulaong ru ba kapor ban khlat no bat ki kalawan hendrei utrai uklem penyap yaki ula khot sngo baru eki brio bakin wan ha sngi on tap yaki ka balong menta sngi uni uhe akan ke kunhun Lehnoh udei ubala thapat bha da ke UNSC ubala don kti ha ke babon tadi kam pentriam bakin thop ke Jingthombor ha parliament house nam harjar ibe ha Mumbai house nam harjar pra ha Pathankot house nam harjar khandrio bar ha Pulwama house nam harjar khandai kat ba ke Pakistan pat kala kentat ba ke yo Jingtip AA Japang ke Jakari jong u